khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki paidbah nongshong shnong ka Mawlai ki la mih paidbah ban pynlong ïa ka jingthang mombati ha Mawlai Petrol Pump ha ka janmiet jong ka 18 tarik u Nailur 2025. Kum ka dak ban pynpaw ïa ka jingsngewlem na ka bynta ki mynsiem kiba la shah pynïap dusmon, kiba kynthup ïa kawei ka longkmie bad iwei i heprit ba la shah pynïap ha Mawlai Mawïong, bad kumjuh ïa i heprit Insaphira iba shah pynïap ha Nongrah Nonglum Brei. Ha kane ka janmiet la wan ban ïashim bynta da ki rangbah, ki longkmie, ki samla bad ki hep ki barit jong ka Mawlai Pyllun. La ai jingkren ruh da ki nongïalam ka seng longkmie Mawlai Pyllun bad ki seng samla Mawlai Pyllun ban pynrem ïa ki briew kiba shim ïa ka jingim briew. Ban ai ïa ka kyntien sngewlem ha kane ka janmiet. Nangtei na pdeng Mawïong, nga ai ruh ïa ka jingsngewlem. Nga phah ïa ka jing. Shuwa ba ngan ai ïa ka kyntien, khublei ïa phi baroh kiba don ha kane ka lympung jingïalang kaba mynta. Khyndiat nang ba ngin lait na kano kano ka jingjia kaba sngewsih, la ka long. Pat buh ïa mombati hato ki railing ruh milei, ym dei ban ïa thynñian shane shapoh jaka kaba rit. Namar nga tip ïa bun bha kiba ïarah ïa ki mombati ba ïa thang. Ïa kaba ki la jia ha kane ka ri kaba ngi tip kum ka ri tip briew, ka ri tip Blei. Para briew baroh kiba dang ring ïa ka mynsiem na kajuh ka lyer kaba U Blei u la pynlong. To ngin ai ka kti kamon ka kti kadiang ban synran, ban ïarap, ban don ryngkat bad kine ki longïing ki longsem ban pynrem ïa kiei kiei kaba ki la jia kine ki khyndiat sngi bad une u snem uba la leit. Ka ri kaba dap da ka jingkyrkhu U Blei. Mynta ka kylla long ka ri kaba phylla tam bad kaba kordit tam ha ka jingim bad ki sngi ki por ki ïa kiba mynta. Ko ri ba ïeit, pha la kylla long na ka ri tip briew tip Blei. Ko ri ba ïeit, na ka ri kaba la kyrkhu kyrpang da U Blei. Hynrei mynta ka la kylla long ka ri jong ka jingumsnam, ka ri kaba pynpar ñiangkhriat ïa ki longïing longsem, ka ri kaba pynpar ñiangkhriat ïa ki longkmie ki longkpa, haba ki ïohsngew kum kine ki jingjia, naba ki peit ha la tyngkong ïing la don ki khyllung kiba ïeit ki jong ngi bad ki khynnah kiba dang rit. Ym tang kata, paidbah ba ïeit, ym tang kata, kane ka ri kaba mynta ka pynshong syier, ka pynshong jemdaw ïa ki baheh lasan, ïa ki samla kynthei, ïa ki samla shynrang, bad wat ïa ki tymmen ki kro, ym don jingshngaiñ shuh ha kane ka por bad ka juk kaba mynta. Ha kane ka lympung jong ka jingsngewlem, ngi don hangne ïa ki rangbah, ïa ki longkmie, ïa ki samla rangbah kiba don ei ei na ka bynta ban pashat lem, ban kren ïa ki ktien sngewlem ha kum kane ka por bad kum kane ka lympung, ïa kaba ma ki ki la at, ki la khia ka dohnud bad ki la don ka jingsngew naduh ki jingmut jingpyrkhat ki jong ki. Paidbah, ïa shah lem bad ka seng samla ha kum kane ka por, phin ïohsngew khyndiat shaphang kiei kiba la jia hapoh ka Bri Hynñiewtrep, ïa kaba ki nongkren kiba stad kiba shemphang hapoh ka shnong Mawlai ba ïeit ka jong ngi kin don ban ong ei ei. Shisha ïa ngi ki longkmie longkpa bad ïa ka imlang sahlang. Kumta da kawei ka jingmut, haba ngi ïeng hangne, ym ba ngin dei ma ngi kita kiba bishar, ngim ïeng hangne ban bishar mano ba dei mano ba lait. Ngi ïeng hangne tang ban pynpaw ïa ka jingsngewlem bad ruh ban kyrpad ïa ki bor ba dei peit. Lada don kino kino ki case kiba jia kum kine kiba shah lehbeiñ shah pynïap, ba ka sorkar kan shim khia lem bad ba ka jingbishar ruh kan kham ïaid stet. Namar teng teng ka jingbishar ka wan ynda la klet lut baroh bad ka jingsniew ka thleng pat. Namar ba ïohi bym don ba shah ban leh ei ei. Te ngi kyrpad ïa ki bor ba dei beit, ki don ki nongïalam shnong kumba mynne itu ba ha khmat i ong, ngin duwai ïa ki nongïalam shnong. Ngin duwai kein ba U Blei un ai ka jingstad bad ka jingshlur. Ym dei ban shu shlur, ngi dei ban jur bad shlur. Haba ngi da tip ïa ka lynti kumno ban shlur, ngin ïaleh kein ban ïarat dyngkhong ïa kine ki jingsniew ryngkat lem bad ki bor sorkar. Ngi ïohi ngim don jingsngew shngaiñ shuh, hangno hangno ruh ka leit ka wan, hangno hangno ruh ngi sngew dap tang da ka jingsyier jingtieng. Phin ïohsngew lada ngi ïaid haneng harum ha ki jaka trei, hangno hangno shu ïalap beit tang ïa kata ka jingtieng ka jingsyier. Hato ngi im mo ha kata ka ri tip briew tip Blei ban ïaid ryngkat bad kine ki jingsyier ki jingtieng? Te ka la dei ka por jong ngi bad kumjuh ruh nga kyntu ïa ki riew bymman, ïa kito ki briew kiba don ki jingmut basniew, sngewbha seh ban kylla noh. Ngi dei para briew te ngi dei para briew. Balei ngin ïaleh beiñ iwei ïa iwei? Kylla noh seh sngewbha. Kiba don jingmut sniew ngi shu sngewsynei hi. Wat ïa ki briew kiba la ngop ha ki jingsniew, ki drug addicts bad kiwei kiwei ruh, ngi ju duwai na bynta jong ki ba kin kylla. Ki briew kiba don ka jingmut basniew ban shim ïa ka mynsiem iwei jong iwei pat, ngi duwai na ka bynta jong phi ba phin kylla. Sngewbha kein kyndit bynriew noh ba phin ïa kylla noh, ba kan ym wan than kum kine ki jingjia kiba pynshong syier ïa ngi baroh. Ka Mawlai Pyllun ka kwah ban pynlong, ka Seng Samla Mawlai Pyllun bad ka Seng Kynthei kwah ban pynlong ïa kane ka jingïalang. Te nga ong ka shong ka mon jong phi ka ïeng kumno phi sngew. Bad ngi te ki ong ngi kwah ban leh ïa kata. Te ong ïaid shakhmat kum lei lei namar ki don la ka jingsngew kum ki nongshong shnong jong ka shnong hi baroh kawei ïa kaei kaba la jia. Ka sohkhliang kam pat shym la jah, ka sohkhliang ka dang ih palat shislem. Lada ngi duh ïa kino kino ba ha ïing ha sem, wat la ki don ki jingpang ka jingshitom, ka long kaba eh. Katno tam ne haba la shu khat jubor ïa ka jingim ka jong ki. Ngam lah ban pyrkhat, ngam lah ban mutdur ba kum kine ki jingjia ki wan jia ka shnong ka jong ngi ha Mawïong. Ngi ju pyrkhat ba ka long ka shnong kaba shngaiñ, ka shnong ba ngi lah ban ïaid ban ïeng da kaba shngaiñ. Hynrei ngan ong ïa phi ki para nongshong shnong jong ka shnong Mawlai, ngi ha Mawïong ngi dap da ka jingsyier man la ka sngi. Ka ïing kaba nga sah ka long kham sha kyndong. Bad kam ïa jngai bad katu ka jaka kaba la lap ïa kine ki arngut ki mynsiem kiba kordor ha kaba la pret ïa ki. Kam shngaiñ. La phi ïaid ki lynti kiba kham sha kyndong ha Mawïong, tang 7:30, 8 baje ngim long shuh ban ïaid da ka kjat, ngi hap ban ïaid, ngi hap ïadon lai ngut saw ngut namar ka jingsngew syier kumno re kumno. Ba kata ka jingïashaniah hapdeng para marjan ruh ka la long kaba synjor haduh katta katta. Haba nga pyrkhat bad haba nga kylli ïa lade kaei kane kaba pynlong kumne ïa kane ka jingjia ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, kaba nyngkong eh kaba nga shem ka long ba ki longïing longsem mynta ki long kiba synjor haduh katta katta. Ka jingïadei ka kmie bad u kpa, ki khun bad ki kmie ki kpa, ka jingïadei shipara, ka jingïasneng, ka jingïakyntu, ka jingïapyni, ym don shuh kum kata. Ngi shong ha ki ïing kiba shi kamra ar kamra, ngi set khop ïa lade, ngi pynmlien ïa lade da ka mobile. Hooid, ngam lah, ngam ong ba ka mobile ka dei kaba sniew. Hynrei haba ngim nang ban pyndonkam ïa ka mobile, ka dei ka mobile kaba nyngkong kaba hikai ïa ngi, kaba pyni ïa ngi ïa ki jait kiba sniew, kiba thala thala, kiba wat u khyllung uba 13 snem um don shuh ïa kata ka mynsiem kum u khynnah uban dang kmen, uban dang sngewbha ha ki jingleh bha, jingleh kai sngewtynnat kum u khynnah. Hynrei namar ka jingpynmlien, ka jingai mon, ka jingai lad ka jong ngi ïa ki khun ki kti ba kin bat ïa ka mobile, nga te nga shim beit ba ka dei kawei na ki tynrai jong ka jingsniew kaba ïalam ïa ki jingmut ki jingpyrkhat, kaba kjok lut ïa kane ka mynsiem jong ka jinglong khynnah. ka jingkmen, ka jingsngewbha kum ki khynnah ba ngi lehkai ha baam ha phyllaw ym don shuh. Ha ki por ba ngi dang khynnah, ka por kaba ngi pynlut ka dei hapoh ki phyllaw, hapoh ki mynsiem ki jong ngi ngi lehkai. Hynrei mynta wat tang ha ïing la jong ruh ki khyllung ngim ju ïohi shuh ba ki mih phyllaw namar balei? Namar ba ka mobile ka la tuh lut ïa ka por ka jong ki, ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong ki bad nga ngeit skhem ba ka root of the evil, ka jingsniew ba tynrai eh, kaba kum ki kmie ki kpa nalor ka dei ka pyrthei kaba ngi ïa beh, ngi ïa beh ïa ka spah, ngi ïa beh ïa ka rongkhong ka pyrthei, ka jingsneng, ka jingkraw, ka jingkyntu ïa ki khun ki kti, ka la ka shong sting haduh katta katta, bad dei na kata ka daw tang ba kin pynmlien ïa ki khun, ngi ai la ka ai ka mobile ngim tip haduh katno kata ka mobile pat ka manipulate ïa ki khun, ka kjat lut ïa ka bor pyrkhat ka jong ki. Te nga ïeng kane ka por da ka mynsiem kaba thang haduh katta katta. Nga sngewthang haduh katta katta. Namar balei? Lada ka dei ka jia ka ïing ka jong nga, ngan leh kumno te? Bapli kine kiba la mad ïa kane ka jingjia, nalor ki dei ki briew ki bym da nang da stad, nalor ki dei ki briew ki bym ïoh bym kot. Nga ngeit ba ka an ruh ka shim sting haduh katta katta. Lada dei ba kam shim sting, kumno la shi snem mynta ym pat lah ban leh ei ïa kane ka case ka jong ki. Hato ka shong hok wei ki, tang na ka daw ba kim dei eh kiba nang ba stad, tang na ka daw ba kim dei eh kiba don kiba em, ba yn shah shiliang khmat da mano re mano. Nga te ngam ïahap da lei lei ruh. Lada ngi dang ïaring ïa kajuh ka lyer, ngi dang pynhiar mynsiem kumjuh kumba U Blei u la ai ei ïa ngi kane ka jingring bad jingpynhiar mynsiem, balei te ngin ïa peit shiliang khmat iwei iwei pat? Sniew. Nga ngeit ba ka jingwan ka jong phi hangne iwei pa iwei ym dei ka jingwan kaba pynbor mano mano, ym dei ka jingwan kaba ngin shu tan ïa phi na surok lane ba ngin shu pynbor ïa phi. Ngi ngeit ba ka jingwan jong phi hangne ka dei ka jingwan da ka mynsiem kaba sngewkhia, da ka mynsiem kaba sngewlem na ka bynta kine ki longïing kiba la mad ïa kane ka jingjia ha kine ki khyndiat sngi, bad khamtam ruh ïa ka longïing na ka Mawïong kiba sa ïoh shi snem lashai ka sngi. Ka jingwan jong phi hangne ka dei da ka jingbitar shla, ka jingwan jong phi hangne ka dei ruh ba phin ïoh sngew, ba phin ïoh ïa kata ka jingbishar hok, ba phin ïohi ba lada ki nongpynïaid kiba halor hato tang katne ka la kut mo, ne ngin shu sngap jar noh, lane ba phin wan hangne ban ïohsngew pat kaei kaba ki liang ba halor kin leh. Nga ong ïa phi, ka jingjia bad kaei kaba wan ha ka ri jaitbynriew jong ngi tang kawei. Ngam kynnoh eh tang ïa kata sorkar, ne ngam kynnoh eh tang ïa kata police department. Hynrei to ngin buh ruh ka jingkylli kein ha lade. Hato ngi don mo kata ka jingkitkhlieh pat na ka bynta ka ïing ka sem, na ka bynta ka shnong ka thaw, lano kein ngin mih shakhmat ban ïa mih lem nangta ban ai kti kamon kti kadiang ba ngin ïatrei. Lada ngin shu ong, oh, ka sorkar kam leh ei ei, nga ma phi ngi la leh aïu kein na ka bynta kine ki longïing, ngi la leh aïu kein na ka bynta ka shnong ka thaw. Mynta ka janmiet kan dei ka janmiet ban kyrsiew thiah ïa nga ïa phi, ka janmiet kaba ma ngi ngin mih kawei ka sur, kawei ka rai, kawei ka lynti, ba ngin mih lang na ka bynta ka jingtreilang. Ym shuh tang ba ngin shu shaniah. Mynta to ai kein ba kane ka jingmih ka jong ngi ngin long ba kan dei ka sur kawei, ka sur na ka bynta ka jingkylla jong ka ri Khasi ba ïeit ka jong ngi. Lada ngin shu ïeh noh tang ha kata kiba halor, ngi pat ngin shu peit khmat, lane ngin shu kdew kti, oh, ba kam leh ei ei, oh, uta u kam leh ei ei. Nga sngew kata ka dei ka por kaba ngi ngin klet noh. Ka dei ka por ïa nga ïa phi. Ym ngin shu shaniah tang ban ong ka don ka seng samla, i seng samla kin leh la ka jong ka bynta. Oh, ka don ka seng longkmie ka ban leh. Oh, kin don kita ki nongïalam shnong. Ngi te ngin shu peit kai, ngin shu peit hapoh ki comments, ngin shu peit hapoh ki YouTube ba ki la leh aïu. Ka la dei ka por ïa nga ïa phi ba ngin mih shakhmat. Ka la dei ka por ïa nga ïa phi mynta ba ngin ïatylli pynlong lang kawei na ka bynta ka jingbha jong ka ri Khasi ba ïeit ka jong ngi. Kane kaei kaei baroh ba ngi ngim lah shuh ban pdiang, ngim lah shuh ban shu sngap jar, ngim lah shuh ban shu leh kyllut. Lada ngi ïohi ruh ngim lah shuh ban leh matlah. Kane ba nga ong ïa phi. To paidbah ba ïeit, ai ba ka jingwan jong phi hangne ym dei ba shu wan tang ba shu sngap halor ni, lane ym dei ba shu wan tang ba shu sngap. Kaei kaba ngi leh hangne ban shu wan ban ong ba, oh, ngi la wan, ngi la don bynta hangta. Ai ba ka jingwan jong phi hangne kan dei ka sur na ka bynta ka burom ka khraw ïa ka ïing ka sem. Ba shisien ka sngi kin sa ïoh mad bad kin sa ïoh shah ïa uta u soh jong ka jingjop ngin ïohi bad ngin sa shem ïa ka jingbishar hok ïa kine ki longïing. Ha kaei kaba dep jia ïa kine ki ar tylli ki mynsiem ha ka snem kaba la leit, mar lashai kin dap shi snem kane ka jingïaid lynti ka jong ki ïa kaba kin ïoh ïa ka jingdap snem jong kine ki ar tylli ki mynsiem. Mynta ka sngi ngi sngewkmen ba na ka liang ka jong ka seng kynthei ki la shim khia, ki la lah ban ïadon ryngkat hangne. Kaei kaba sngewdiaw ka long ba na ka liang uwei na ki rangbah u la dep ban ai jingkren mynne. Bad kaei kaba u la dep kren mynne nga ngeit phi la ïashai. Bad kaei kaba ngi ïoh ban ïa phone call ryngkat bad kine, ngi sngewdiaw namar ba ki dei na ka longïing kaba duk kaba rangli, ka shem shitom ïa ki ba kin ïaid shakhmat. Ym don mano mano ruh ban ïa mih shakhmat. Ha ka jingshisha ha katu ka snem ngi la leit sha katu ka longïing ha katu ka por. Hynrei lada ngi i ba kam da don kano kano na ka liang ka shnong, nga kren da kaba shai, kaba kam don na ka liang ka shnong lane na kino kino ki kynhun ban ïa mih shakhmat, ban ïa ai mynsiem ïa ki ba kin ïaid shakhmat, lane ban organize ïa kane ka program kaba kum kane na ka bynta ka jingsngewlem, kane ka program kaba ngi hap ngin thang mombati na ka bynta ka jingduh noh ïa ki mynsiem kiba lui lui kiba shah tngat jubor. Lada dei ki jingjia kiba shah pynïap ki riewsniew, shah tngat jubor, shah dkhat ka jingbor ka jingim, kata ngin ym treh ban ïasnoh kti, ngin ym treh ban organize. Hynrei ki wan na ki longïing kiba lui lui ki bym don dak sniew ei ei ruh em hapoh shnong. Kane ka ktah ïa ngi kum ki nongkitkam hapoh ka imlang ka sahlang. Ka daw ba kaba ngi pynlong ïa kane ka long ka jingai mynsiem ïa ka imlang ka sahlang, ka long ruh ka jingai mynsiem ïa phi iwei pa iwei ba phim dei shuh ban don shuh ka mynsiem sngewsyier nangne shakhmat. Ka imlang sahlang jong ngi kan ïai shngaiñ. Ba ka Mawlai nga la dep ong shai ha ki program kiba la dep ha kawei na ki meeting, kam dei ban shong syier lymba kine ki kam pyntieng pynsmiej jong kine ki jingsniew kiba wan lynshop ïa ka imlang sahlang. Ki ksuid ki khrei kin phet napoh ka shnong Mawlai, u ksuid u khrei un phet na kane ka jylla ba ïeit ka jong ngi, u ksuid u khrei un phet na kane ka jaitbynriew ka jong ngi. Namar kine kin ym lah ban synshar donbor ïa ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Kane ka dei kaei kaei kaba na ka liang ka jong ngi ngi don ka mynsiem kaba sngewkhia. Na kata ka daw ngi sa ïakynduh lang kumne bad ngi sngewkmen ba ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Mawlai da ka mynsiem kaba sngewkhia, ki nongkitkam seng kynthei, nongkitkam seng samla na ki shnong kiba pher pher, ma phi ki paid nongshong shnong kiba la ïa mih ryntih katne ha kane ka janmiet kaba mynta. Ka daw ba ka long ba phi don ka mynsiem kaba sngewkhia ban ïohi ba ki mynsiem ba kordor ki duh noh ha kine ki sngi ki por kiba mynta. Kane ka jingjia kam dei shuh ban continue nangne shakhmat. Nga kyrpad ïa phi ki para nongshong shnong ba ïeit jong ka shnong Mawlai, to ngin ïa ïeng tylli lang kawei ba ngin rat ïa ka jingsniew kiba har rukom hapoh ka imlang ka sahlang jong ngi. Ngi la dep pynbna ba nangne shakhmat ka imlang sahlang hapoh ka shnong Mawlai ka dei ban long kaba khlaiñ. Ki paid nongshong shnong jong ka shnong Mawlai, ym dei ba phin tieng ma phi ïa ka jingsniew. Kynmaw ba ka jingsniew kam dei ban long halor, kynmaw ba ka jingbha ka dei ban long halor. Ngin buh ïa ka jingsniew sha kjat, ngin rah ïa ka jingbha shalor, khnang ba ka jingshngaiñ jong ka imlang ka sahlang kan don hapoh kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, kan don ha kane ka shnong Mawlai ba ïeit ka jong ngi. Nga kyrpad ïa phi baroh kiba don hangne, kam kut tang katne ba phin shu wan hangne tang ban shu ring, lane ban shu wan tang ban shu kut noh tang ha kane ka thang mombati, kan shu kut noh tang ha kane ka jingring video jong phi ïa kane ka program kaba mynta ka miet. Kam kut noh tang ban shu wan peit ïa kaei bun briew ne ym bun briew. Kynmaw kane kam dei ka interest jong no jong no. Kane ka dei ka interest jong ki paid nongshong shnong jong ka shnong Mawlai. Ka long ruh ka khubor na ka bynta ki paidbah jong ka Bri Hynñiewtrep hi baroh kawei bad na ka bynta ka jaitbynriew hi baroh kawei bad nangne shakhmat ka jaitbynriew, ka jylla hi baroh kawei, ka shnong Mawlai hi baroh kawei kan ïai shngaiñ, kan lait na kine kiei kiei baroh. Kaei kaba la dep jia hapoh Mawïong dang mynshem snem. Mynta nga ong phi nangne shakhmat kam dei shuh ban jia hapoh ka shnong Mawlai. Balei kan ym dei shuh ban jia hapoh shnong Mawlai? Ka long ba lada ma phi iwei pa iwei dkhot jong ka shnong Mawlai kiba long ki nongshong shnong ha ki shnong kiba pher pher, lada phi phim mih, lada ma phi phi long kiba kloi ban mih shakhmat na ka bynta ban ïarap ïa ka jingsniew, ka jingsniew kan ïoh ban synshar. Hynrei lada phi phi kloi ban ïa ñion da phang ïa kine ki briew kiba leh kam sniew, kiba wan ban pyntieng pynsmiej ïa ka imlang sahlang, phi ngeit ne ym ngeit, ka imlang sahlang hapoh ka shnong Mawlai kan long kaba shngaiñ. Kane ka dei ka message ïa phi ki para nongshong shnong ba lada phi shu sngap jar, lada phi shu shaniah tylli tang ïa ki nongïalam shnong, lada phi shu shaniah tylli tang ïa ki nongïalam seng samla, lada phi shu shaniah tylli tang ha kine ki dkhot nongkitkam jong ka seng kynthei, ka imlang sahlang jong ngi kan ym long kaba shngaiñ. Lada ma phi ruh phi don ka jingkitkhlieh ban wanrah ïa ka jingshngaiñ hapoh ka imlang sahlang, nga ngeit skhem ka Mawlai hi baroh kawei kan ïai shngaiñ. Kumba la dep ong mynne iwei na ki longkmie, ïa ba ka Mawlai ka dei kulong snam jong ka jaitbynriew. Ngam dei shuh tang kulong snam jong ka jaitbynriew, ka dei u thied snam jong ka jaitbynriew. Lada u thied snam jong ka snam, jong ka jaitbynriew kaba dei napoh Mawlai. Lada une u thied snam u ïai rhem ha iwei pa iwei ki dkhot jong ka shnong Mawlai, da kawei pa kawei ka longïing hapoh ka shnong Mawlai. Ngeit ïa nga ka shnong Mawlai kan ïai shngaiñ, ka ïaid ka ïeng ka jong ngi, la ka dei ka miet ka ïong ruh kan long kaba shngaiñ lada ngi leit sha ïing kiba ïing ba sem. La ka dei nangne napoh Nonglum lane nangne Nongkwar sha Mawdot Baki, ynda haba ngi wan phai ruh kan long kaba shngaiñ. Ngi kwah ïa kata, ngi kwah ba ïa ka imlang ka sahlang ka jong ngi ka long ba wat ki hep ki barit. Haba ki leit sha skul, phi i kumba ka long mynta, ki kmie ki kpa ki synjor ïa ka rukom pyrkhat ka jong ki namar ki sheptieng ïa kiei kiei kiba jia kane ka imlang sahlang ha kine ki khyndiat por. Tieng ban phah sha ki skul ban shu pyllait hi, ka dei kaba shngaiñ, ka long kaba bha ban leit ban phikir ïa la ki jong ki khun. Hynrei kaba eh pat ka long mynta ba ka lyngba kine ki jingjia kiba pher bapher, ka pynlong ïa ki kmie ki kpa, ïa ngi kum ki kmie ki kpa ban pyrkhat ba kumno ngin shu ïeh ïa la ki jong ki khun sha ki skul lane sha ki jaka lehkai lane sha kino kino kita ki bynta kiba pher bapher. Namar ka daw ba ka long ba kane ka jingsniew ka wan ban synshar ha ka imlang sahlang, ka wan ban pyntieng pynsmiej, ka wan ban pynsynjor ïa ka jingpyrkhat jingpyrdaiñ ka jong ngi, ïa kaba ngi don bad ka jingsyier mynsiem. Nga ngeit ba la lyngba kane ka program jingthang mombati ban sngewlem ïa kine ki lai tylli ki mynsiem ba kordor jong ngi, ngi ngeit ba ka shnong Mawlai lyngba ka jong phi baroh ba don hangne, ngin trei shitom lane ngin ïadon lang ka mynsiem ban ïakit khia ha la ha la i jong i shnong, ha la i la i jong i kyntoit, ha la i la i jong i bynta, ba ngin trei shitom ba ka jingsniew kam dei ban ïoh rung khlieh hapoh ka shnong Mawlai.